thì con nghi quả bạn ai khúc lấy rồi mới phi nè bà phi lạ bật lại cái này có quạt đấy cái bà cái tên bà phi ai cái tên in the shadows thế thì phi lạ bạn bà tay kinh điệt sẽ phăng cái này có quạt cái bà phi thua cái này có quạt in the shadows mo cái tên pareng cái tên kasih nam long kisering nhiều mo cái đây sẽ phăng cái đây cái jing wan benia cái long cái research cái jing wan benia halor cái jing long jing man jong ki kena ha social long thì cầm đây chỗ cái snong đây cái ha social long but ya ini ka jingwat benia ngila le ha ki lai li ki dong jong ka social long ka de ha Punjabi lin nang tah nong men song but ha war ting ka de sti ki thai mo ble jan madan ting mo ka we ka dong nang tu ti ngila wan benia ya ka jinglong jingman jong ki khana but ngan she tu ne ki ka tu ne ki bangi lap cái bangi lap ka long ba ki babon hi ki khana ki nang shong hi bagi me ki ba Henry kumba arpunyo nakashispa ye arpunyo persen ki khana ki shong tang bat ka kme mo te kani ka long bat saungut na ki sau li ki long yeng ka kme kam dan shu ki song tang bat u khpa mo te takamut ba ki don hi tang paramaki babon sin na kita ki long yeng ka ba habangin alek kham jeliu ka long ba ki khana kim don manu ba pet yaki kidon kilong yeng badan kami keparu hari baru arut kilik tray te kilap ba alai pun 100% pada ki sumar be ki henmen jongki te ke ka ba mi nang ne ka long ba kadon ke jing mai ki khana mo ha ba ki shong paramaki lada mdan ki ba ham het ki henmen du ki dang khat wi snem khat ar snem khat ai snem kum tu te kadon hi ke jing mai ki khana ke ha ba ki shong hi kum tu ke jing ma kala ban long wat na baru mo ni ki para wat na ki briu ki ba sneu ro menta mo ki jat pi ki jing sneu ki bala ban wan che ki khana te kata de ke bingilap ka ba ar ban kwa man pen i ka long ba kini ki khana ki long ki yo i bha la ni ki long expose bha ya ka jing di pu a mo ka bala ba ki yo i ha yang asem ki jong ki jan baro ki yeng ki don be way u la ban long pa ne ka kme ne men ne manu ki ba di bu a bha man ka si ti ki yo i bha ka ta ki khana mo ki yo i bha ka ta ki yo i bha ka jing sho edat ka jing ya kren ki tin sneo mo te ka penlong ba ka penlong ye ki ba ki la yo i na do ki dang rit phang ki ni ki jing sneo ki ba harukom hayeng la ni ha ki para marjan ki jong ki but kani ru ka lam ye ki ban sedang ban no long ku ban di secret ru tang kaloi ba lalap ba ki khana ru kumba prasnem nyo snem idani wei na don rus na wei khana rus na mi nga persang di secret no kalong namar ba kila yo e gitu ki na do ba ki dang red tekne ka wan ra jing ma kan namar ba lada ki khana kila sedang dang kloi mo ka jing melien jo ki kila along no kumba kila melien no ban di secret no man kesngi haba ka ta jo ki dang khat wei snem khat ar snem kila di secret man kesngi te ka ta kalong ke ba sniu ba mo ya ka kot ka khia bat ru hadin habut kila la bade kala ban long ru ba ki long bade ba kila ban di no sabat om tang ka secret kila di mo kila ban persang no pada ski wei pat kum ka khia ni drugs ni kum ta ter te kala ban ya lam ki ba kam long ka basneu shibon mo ti wei pada ru kalong ba ha ka jing mo ki me ki pam ban se ban trei ki ni por menta te ka jing le trei ka jing bom don jong ki me ki pa hayeng de ka pan long ba wat ki khon ru em kim dai don jing a dai ba kam tam bot ku pa lap ki babun hi ki ong ya don jing a dai ba bat ka me bat om bat ku pa ba ka taru kalong ke ka ba dai ban nge perkhat mo ke bagi di ban le namar ba kani ka ukpa ude ban long mo u kli jang ka yeng ba de ban ya lam ye ke yeng handai kum ki khon ki lada ki sngo la na ki khamtam ki ni ki bla nang he nang san ki bla khat wei khat arsnem lada ki sngo kum ba kim da don jing dai ba ukpa namar le se u a le tang lang la ni le tikana hayeng hasem ki nang he da ka ba kim yo i ya kata ka jing long ka ba bha jong khpa ya ka jing lam len ti jong khpa ti bun sir lap ru ba leng ba ka ni jing wat benia ba lada ki don ki jing ru kim ya thu hayeng hasem ki babun kim ya thu shipara ndai teng kim ya thu ru no te kini long ki ba
ngilap ka ba ngisngo kumba don kambha ken ban lei hakaliang jong kishimet hakaliang jong ka yeng hi kum kalong yeng namar ladang ipet nei ladang ipet teng itre be ki khna oi kalong ka bakong san bha ban tre ban hikai ki bakata ha ka kot ru nga pen pau hi ba mdat ka kam mentoy ban ong mangi sulap ikni ki eki handai ka dan kam ru engi bangin perkhat kum no ngin le shapang ki ki eki bangin lap tiangan chu anu ksa ladang itre tang ba ki khna handai ladang ki khna ki dei phai pade sha kalong yeng ka bam kamlong ka bamlong ka batei ka ba yaslok ka ba hikai mo ladang ki kimi ki pa ki mlong kom ta ka yaki bakin wan ra ka jing kala yaki khana tinga try ka bakong san hi mo ka eki bangila ban le ka long bangin ya tray mo bat ki long yeng hi bat ki keme bat ki pa la se ban ya rap ki keme ki pa kumno mo bakin la ban ya rap pat ya laki kon ha ka jing long jong ki kum baki long mo kumno ngila ban ya rap ya ki kanang bakin long ka jing ya rap yaki khon ki jongki te khan diat kata ka long shapang ka kot ka ba ngla pen mi ba nganget ba kan long ka ban chulam lenti khan diat mo yaki ka jing long jing man joki khana nama teng isngo kumba ki khana hasor ki khambhai ki khana shiki wei pat ki shnong hanai ka baro kam long kum ta mo ki don hi ki khana ki ba shem shitom shem lanot wat lada ki shong hasor ro ta thì ai cũng lấy mất như phi còn Melari và phi là phát sản chứng vật như ni mó vậy cái chứng đam cam đường con cái chứng đam cam chứng cái chứng bám tên rai nên ta cũng nu ba cũng cái pa mó hay riêng cái là bàn cần thúc cái ship hậu chạy cái gam đi ship hậu cái săn chạy mó là cũng nu săn chạy cái chạy chứng bám tên rai bát cũng ba phi ong mó cái chứng bám tên rai ni là bàn dua mó là bàn cái don bet long ki chur cloud ki ban la ban yo ma ka vitamins ma ka jing te ka long kum chu ba ki chur ki ban thit ne yo ti nga gai ba ma ki mi ki pa ma ki mangi ba ro hi ni la yo jing kai shibun ba jing to shibun na ka tu ka jing ai jing krem jong i Dr. Melari ba ni nget ba ngin dang ron ni sakhat kum du ban pen tre kam ma ba ngin sedang kum du ba ngin ya de ban ba mi kita ki jing ban ten rai ki ba ni dan ha ka dri ka jong i di Kublai Shibun, Dr. Melari. Kublai Shibun.